Ka shnong baroh kawei ka la tip lut. Nga shu ïarap kawei ka briew me. Ba don ki briew ba beh ïa ka. Ïathuh na shuwa tang kyrteng, nga trai kyrteng te me tip hi em. Sha ki nongshong shnong jong ka thaiñ Ri War Mihngi ba ka jingpynbna kaba na ka kynhun shna dur im lane ka film ka Ringdur Entertainment kaba napoh kane ka thaiñ kan sa pyni paidbah noh shen ïa ka film kaba la ai kyrteng ka Urlong. Yn pyni ïa kane ka film ha Ïing Dorbar Hall Dong Ningkit ha Pynursla, ka tarik kaban pyni ïa ka kan dei ha ki ar sngi, kata naduh ka 24 bad 25 tarik mynta hi u bnai 2026. Ka sien pyni kan dei ha ki saw sien, ha kaba ha ka wat ba nyngkong kan dei ha ka por 2 baje nohphai sngi, ka wat ba ar kan dei 4 baje janmiet, ka wat ba lai kan dei 6 baje janmiet, bad ka wat ba saw kan dei 8 baje mynmiet. Kane ka por kan dei hi kajuh ha baroh ar tylli kitei ki sngi, ha ka 24 bad 25 u Ïaïong 2026. Ka dor jong ka bai tiket kan long 100 ïa kiba la kot ka karta sha ka 13 snem shaneng, bad 50 ïa kiba hapoh 12 snem. Uba la lam khmat ïa kane ka film lane u tynshop, u dei uba napoh kane ka thaiñ, uba dang shim ïa ka sienjam kaba nyngkong eh ban ïeng ha khmat ka kamera, u samla James Rich Rangjem, bad u la ïoh ruh ban ak pyrshah lang bad ka Urmila Kharmalki, ka puron ki film Khasi, ba la kham ïoh bun ki jingithuh na ki paidbah jong ka jylla. Nalor kine ki nonglam khmat, la ïadon ryngkat lang ruh hapoh ka film, kum u samla Mar Synshar Kshiar, Kynsai Thabah, Banjop Khongjoh bad kiwei kiwei. Kum ban shu ban biang khyndiat, ka puron jong kane ka film kan don ryngkat lang ha katei ka sngi pyni ban ai ka jingkyrshan kaba radbah ha katei ka sngi. Ka Ringdur Entertainment ka la phah ka khubor sha ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ ba kino kino kiba sngew don mon ban kyrshan ïa kane ka film, wan ban ai jingkyrshan bad sakhi da la ki jong ki khmat. Kum ban shu kdew ba ka Ringdur Entertainment ka la ïoh ban pynmih ar ne lai tylli ki film Khasi, bad ki don ruh kiba la ïoh ban ïuh kjat ha Bijou Cinema. Ka shnong baroh kawei ka la tip lut. Nga shu ïarap kawei ka briew me. Ba don ki briew ba beh ïa ka. Ïathuh na shuwa tang kyrteng, nga trai kyrteng te me tip hi em. Ka dei ïa me. Mynsiem ka kynja haba ngan jngai na. Ïoh i Kynsai, i la don samla shawei pat? Ngam poi pyrkhat ba ka jingphohsniew jong nga kan urlong shisha. Kynsai, nga la ïeit palat ïa phi. Phi lei tang ïa jong nga. Bad ngam kwah shuh ba phin jngai na nga. Kynsai! Mei, nga phohsniew ïa i Daya. I phong stur u saw baroh shi. Pat eh la kyrngew la jong kynhun. Me la ïoh mobile number. Mynta shu la ïoh phone na bei ba pynslem ïa sngew. Hooid ta. Hello, Bah. Shaei ka Daya? Ka khun jong me. Ka don bad nga mynta. Ha? Kaei me ong? Wan la. Ban wad ju tu briew. Lada me tu bulit lei. Pyrkhat ba. Pynjah ïa u. Oi, ker kine jala. Yang sile pynïap bro.